Mawkynrew. Paris. 1, 2, 3, 4 years old. Ki nong Mawkynrew, ki lei ban ïarep noh ïa une u Paris, ki ang Ratin Phareng. Namar ba u long bha sha kitu ki thaiñ ki jong phi. Une u dei u mar uba rem dor, te kumta nga kyrpad ïa phi lyngba kane ka video ka jong ngi. Namar ngi wan wad sha shnong jong phi ïa une u kymbat uba biang bha. Te kumta nga kyrpad ïa phi ba ka bha ba phin ïathung noh ha ki shnong ki thaw ki jong phi. Khamtam ha kitu ki lawbniap. Ha kitu ki lawbniap, ha ki shnong, sawkun ki shnong ki jong phi, sngewbha ban ïarep noh ïa une ha kitu ki lawbniap khnang ba ka jingmyntoi ïa phi hi baroh. A bunch of them here. These are the leaves of Paris and it has a fruit also. Yes. Beautiful fruits. Yes, see? Look at the fruits, so beautiful. Khublei shibun ïa ka shnong kaba la shah ïa ngi ban rah ne ban tih khyndiat ne u symbai.